kumbangi tip bat sakhi yaka jingkiu jong ka jingpur state jong ka klam covid khat khandai haka district bat haka jilla bat haka rihi barok away kabala pensir mensim shikat day ya ki babon ki pajba haka ba babon ki lamat ki jing e ki babon rukom ha barok kiliang kum haka yo ka kod katre ka kta lane haka bam kadi bat khamtam haka ba babon ki ladu e no ye ki bahayeng ki bahasem bat ki ba e ki bathon tang haden bala penjari khangkot hapo ki kendon shispa saupo sau CRPC daga district magistrate karibhoi district habaro ki Shnong bat ki yo ki hat light no tang ki dukan bala pelai kat tu kat nesngi kalawan ra ka jing e ka bakrau ye ki Nongrep jhur ki ba juwan ban Pyniaid yo ki jhur ki chep haga ba menta ka sngi ka khat ar tarik ujamang ki Nongrep ki lai kendo mau siang ha Shnong hadin bakilawan bandi ya ka marrep ka jongki penban kilasha penkenria no haki bor sensar ka Shnong town dorbar badla ailat pat bakinde hamadan Shnong ka bajulong yo hakine ki pnai balala habayo banyakran badu charman ka Shnong town dorbar uba Anthony Makdo uloong ba ka jing ailat ki nong de jhur ki ba ithu da ki bor Shnong lani da ka community covid management committee kanlong tang menta ka sngi barhaki sngi banwan ki nong de jhur ki bana shabar Shnong kimla shu banwan de Namar ki bor Shnong bat ki CCMC kiladon ka jingpen ben batang kat to kat ne ki blayo jingbet kinla ban song de haki yo habayo pat banyakran bat ki kat to kat ne ki Nongrep badi chur kilapan paw lagi jong ki jing e wat la ki bor Shnong kila khang dakaba kilo ong she e kin le ban bread ki chur ki chap bagi thung bat kila kerpat ru ki para nong de bakin wan shim bat thiet lem ru ki chur bagi ram bat on plaj haka dor de lang lem kumta she e kin le bandi ki marrem bagi jurap baro shikata badda e kin pendap kin psa yala ka yeng kasem lada kimla ban Pyniaid yo ki chur ki marrep ki jongki haba la de ka por bandi yaki igum ki Nongrep ya rep ni one day in sning wa ong kita la yo sin or license si tayo de la one day I day ti surok wa sha be te da day don ba kwai ka jingmot tung ina yin kalong ban ya day lang ko se da la poi hani po sning pa chidon ki ba thit lang jadi na kata daw bang sir I habde ki dia ko ni tang ba ka chakasyong ko biang yo ri te syong I surok wa sha be te mental asya bini ina te surok wa syong ini madan te mentah ni madan wa ong kita mentah sisni dan ailat ko dan syong te yo nung maret ni ba syanos te jadi day hapo Shnong wa ki barep sudah wiu ban thit ini jinde jingrep te habak ni te yap nong I ki Nongrep se te ladadan ki bisin ai de long dawan sim ki la Shnong ki la like ibawan ni sling se de la long bay duna bru pati ong ko Shnong la don ki ba isn ai ban chim na Shnong ka dor ko biang de do ban ong ko yang kan hai Nongrep wa tang ta se ri ki kerpat ko long ba laji ban mi na Shnong ban wan shom sning la don ki bawan chim lam na ko Shnong te ki jingrep tu I mentah ini kor ki long presben som ken ki ur bajor iso baimon iso kita hese ki babul ki jingrep tu ite apa Shnong nakawi pagawi kay kata ito do ang uphan uru hadam madang la iban tami di kini maput pan pala de kapor ban kay dala ar iban kay ini ibanay wa la dulu de jingyap de kay hi Nongrep se de terpat ke kalong ba la radon hi ki bon kitlang na Shnong ta ba kinong nyot palat kador de I ya be hi ba radon ki bon sin na po ba de ban ong one day ni sning ho ola I ba kan long ko ba khang ni si sya hi ngalewat ba mi na yeng masalia spi bala tip kan ni pakai balong ko ni te tang ba man se pat se mo e din day be hanos dengan ni kren Lom ta ba namar ba yung iba bun ba ki Nongrep ba prima ki ba wan national style na ki Shnong ba kharwa ki wan te namar ka kum diktip da ba ki ong balaj menta kasi kamar bam te ba pli ki lawan ralut te ki nong Pyniaid Shnong te ki sne yang ban shube be te la sabai kamar ka jhur ka te long ki shi ailat ten shu tha yani shi samadan tang menta shi khang bangindi ka shi te long tang menta kasi ki ailat de ba ki bagi ai man kasni long tang mata shi tang ta shi khang dep ka kor ka kum ka kor bala de ban khang ti la khang ha ban na